Ekspor Kapatisi TV. Vi ka jing klat no jong I Dr. Didi Lapang. Di ka jing du ka bakraw ya gi ki state Meghalaya ka jong I. Kum ki nong shok jong Meghalaya. Ngala etre bad iru cipor ha ka shitam ngala don ha kongres. Ano ko por jong iru ngala long minister ha por kongres government. Tinglah etre rangkat kabanga ngalap ya uni orang ba jong I kuba Dr. Didi Lapang pamkuai dua jong blai. Ude we niki rang ba balik red pa. Ude ba burom lut ya baro. Kemudian kan nuru ke ba fair ne judge ben rio. Ne ke fair niam. Haga jing I ke jonga. Kumui naki samla rang ba haga ne ke kam himasima kam politics. La de rio rang ba la I ba. Tambah kadi ke jing du ke bakrau yang ikum ki nong shong jong state Meghalaya. Kajing yo jikai jong ngane ba lapang te ba de ba we ka ba kham khrau ha de ban burom yaki para brio kamta wat yangi badang samla ta ga por dang shusha jet makna kum MLA baningkong ba ar makna ru riki ai ka ju ka burom ka respect ya baro ki nong mikmat ban om de dang mikmat ngai I wat ki para brio ha bangai kendo ya I ba lapang hapo office secretariat lan ngai kendo ya I ying shong jong iru ngai iba ka ju ka burom ga bai ai lut ya baro ki pait nong shong Haga kam sain pertehi ka baga jinghi kai ka bangi ngela yo na ini kadi ban syakri hok ya kam kata ga de bangin syakri hok ya kam but pendap ya laga jong kam ram but ka bangi yu I manga ga de ga wei ka punctuality ka bangi yo ya ga jinghi kai na ni riu rang ba blaklan no kadi ka discipline but ka punctuality nampak julap haga no function ka bangi don ting don rakat don ting ka bangim dei ban ya don rakat ru ngai I bai man ga por ibat be ya ka por ban iburom kata ka jing iburom ka ba mangaru ngabot ya ka lendia ka jong I ka ba gi bar bor ngi le chang no function le ka function ka berit ne ka ba kraw ne ka ba he ne ka ba kum nu ngim kuat bagi Paidbah kinap yangi ngi dei mangi posyo mangi ting wat yo Paidbah ru te ba lapang ru ka de ka juk ka jong long ka ba yo I ba bar bor ibat be ya kata ka disiplin ka bagi tip kum ka punctuality ikren men bangin bot ya duksa jong kini gi bala ya chikamat jong I ngi ban bot ya duksa ga jong ki yang hikam ke bahaga jong ki ngi ban yo kum kita girang ba ban wan hadin ru tang bagi ban bot pada ken ya ka duksa jong ki diki rang ba ke belai lam yang ngi nadu ki por yo machwa tiga baham kongsan ga longgum ne ba mendangi bun hagi samla ki bala poi sya ga ni ga sign perthai mo saka himasima na ka politics pan makiru kinyo ya ka duksa ga baha na kini ki rang ba ke belai lam yang syakmat yang ngi